por baban kesni awan lam shapi da unang ya lam ni na kwa ban pin kan ma ya kini balada menta kini kibriu kila persang ban kini ya ka khendau ka siap ya ka hok long try ya ka hok halor ka sinsyar ka kadar jong ki garo po garo hels kan poiru ka por bakini ki joy kibriu kin kini ya ka hok long try halor ka khendau ka siap halor ka sanima sima jongni unyo trep lada ngimlong ki bausiar pari kanika jingalang menta ka sikam dei tang bangin ay ya kataka ka jingkersyan yaki perlok ki jong ya pokarels ka deiru ka jingpenkan mau ka jingpenkan det yangi kum ki try retry muluk bangin long ki bausiar atong ikwa bakai ka baca garuhels ka ju ka pot kan jayangi hanya porilum kasih bajentia ni hap ban perkat ban raya kata ngim kwa ban yoi bau weiru udo usna mo jongi unsha bena la ka jongi yengi sam unsha kni ya ka jaka ka puta unsha peniap unsha kni ya ka jongi cingem kai ka bamat kini ka perlo ki jongi po garwels kala banja hangnya rilum kasih bajentia ka jongi ru ladang ngimlong ki bahusian pari kare kata ka jingmut jongani ka jingelang kadai kumbong iba Thomas bateng-teng kum ajai priung ya ban pelong ya kum kini kijengelang ban pen kendit ban kersiu tia ban pen kenau bangim dei ban song tia thai ngim dei ban suhun tang balayo ya karoi kapar kalau biang ni kelak dopat ya kok long try kalau ka kendo ka siap ka jongi pari kata ka ni jingmut jongani ka jingelang banangnya syakman pepa ya ka saudong ka saukun ka jongpi pepa ya ka rut ka kiar ka jongpi halaki jongki snong ki tau halaki jongki it ki hima halaki jongki yeng ki sam pepa ya ka sor shilong ka badon ka sor ka bangi ni ngolong try lada wan nang nuru na keleng jong ka briu nyautrem atong ilong try halaka jong kari ka jongi adong idang kwa ban penne yakni jinglong try ka jongi atong ikwa ba hadin sanpos nam hadin sispas nam lading pelong kum kini kijelang baro kini kidukan ki nong we nong ar kilong try ki dei ban khang kum ni kum ka dei ban khang mentak si karai kari ka jonga ka jongfi karai kari jong kani ka pateng ka pementa lada kani ka pateng ka pementa kam siam ya karai ka pateng ya ban yada ya ka jong ka khendo ka siap kan mau baki kun ki kti ki jongi ki nom don khendo ki nom don siap ban yada lan ban yale ban penne pensa kata kani ka jing sisa ka ban ya ban perkat hatungi aimo ya kata khendo ka siap ala jong ki kun ki kti lan ka pateng ka ban sawan kenang mau makiru kila ban yeng ban yada ban penne pensa lada kali kapateng ka pementa ngim yeng ban yada ngim yeng ban penne pensa kapateng ka banong ka banangwan kanom don kendo kanom don siap bahkan penne pensa pari hot nisngol sarong bangyo yaw tau chief minister ubalanang lastat niyo yaw chief minister ubala puli na kiri ki bapao jang ko perthei niyo yaw chief minister ubakren syafang kata karoi kapar ubakren yakinyo hajar pra hajar sipo hajar kror ki development manusnem ki papoy sa kaning jela ka jongi ubakren syafang kata ka economy ka banpoy sa kapaka syata ka $10 billion economy pari ka jingkeli kalong atongin hun laningin ya pen ya kata karoi kapar baka hok long try ka jongi halo kani ka khendo ka siap atongin ya pen ya ka jing long try ka jongi halo ka khendo ka siap halo kani ka snap ka bakerpang ka baunong tau ula ayo nyautrap unyoskum langin ya pen tang namar kata ka 10 hajar ka hasan hajar ka arpo hajar kror ka development lani ki roy ki par ki bakini ki nongilam ki jongi ki wandra Mr. Conrad Sangma about ulet di Maasaw when he went to the Maasaw he talks or he speaks about
dilution of the provision of the sixth schedule. He is, or he still is, for the last 8 years, as the chief minister of our state. His party is still leading JHDC in the executive committee. What have you done, Mr. Conrad Sangma, for the last 8 years to ensure that this dilution of the provision of the sixth schedule that is happening in JHDC for the last 50 years? Uladon hakasyuki mentala prasnam ulet sa di masaw banong ba lapen belat lapen tlot yaki kendon jong ka sixth schedule. Ule ayu pat hapo JHDC mentah sanpos nam. Kalayai kata kajing penbelan mentah prasnam uladon hakasyuki hatu ulah persyang mo ban penbet yaki jing bakla kibaki noilam kibarem kilale. Pimla ban syukeno yaki belalet. Nawak kim don syu akabor. Pi don akabor mentah pile ayu kan ban penbah. Ya kata kajing bakla kabagi noilam kibarem kilale. Kata kajing jingkeli kabangi kwa ban bu. Yau Conrad Sangma ya ka sorkar ka jongi. Ya ki noilam ki jongi. Ladalet cakwi ke jela, cakwi jaka. Ban yo nong politics biong balablat. La tulat ki kendon jo ka seksi. Wan pat hayeng la jong. Haji HDC kasinong try ka jong. La kala long hanta. Uklet pan. Baji HDC mentala sanpo teligis nam. Kiyat post new. Hajing post new. Hajing bakla. Namar kila ailat. Yaki mender. Bakin yok ban long kinong takput. Batru. Ban yok ban long. Kita ki MDC. Bale yoi. Hakini ki para teligis nam ki belalet. Onang mentah. Haba kini ki parlok garu. Kiyeng. Ban yada, ban penek pensa, ban yakun, ban pentikna. Baka JHDC kadai nam tau garo. Kimi kini keke. Nyemla ban len. Baka ni kejing bakla. Kejing ailat. Akini ki sanpau teligis nam. Kinyopau teligis nam. Baya kiwei pa lailat. Ban ya shimenta kini ki election jong ka JHDC. Reka por kadang biang. Banwan ra ya kajingkela dialog katakan orang bagi parlok na pogarus kiyen hakum kani kapur banong bakaladei kapur ban pendek ya kani kajingbakla kamangila ya lenti menta dekin nyopo trigisnam kadei yang iru kum kajat nrew nyotrem bangin ai kajingkersyan ya ki parlok na pogarus bakin pendek ya kani kajingbakla namar ladang nimla ban pendek kan mau dan ingin laban penbej, mano bantep, gombong mana, hibat Thomas, wat hang ni hangiru, kalak banja, kalak banlong, bat gini kipriu, kilak ban pendan kam, dah kibor, kibakam hajrong, ban penbor yang ini, ban ailat ye kiru, bakin ye simbenta, hakini, ki institution, lana kita kibor, kibai kerpang yang ini, kum kijat benda riulo, bari ngakot ngawer. Yapi, nakani ka jaka, hakani ka janmi ka pamenta, bangin ya yeng, banteli, kawai kum kajak benreu nyotrap, ban yeng, ban ya teli, kawai kum ki trai muluk, ban pentikna, bangi hidai ki trai, jong kani ka jela mekhalia, jong kini ki lum, kasih jan tiabat garu, ban pentikna, bau nongwei nongar. Dan hop ban syong haki dorbar trairi gijongi dan hop ban syong ban rung ban long nong kawan haki des council gijongi tongin ya shem ya karai hakni ga janmi ke pementa balada dan kam ban yami nin yami nengim betikna bakini ki dorbar trairi gijongi kini banne hakati gijongi. My brothers and sisters, dear Czech brothers and sisters, why here today? We make this promise before you that COMSO, all the organizations that are there, as well as each and every person of the Nyotrap land, stand shoulder to shoulder with the Achik people in this fight. We stand in solidarity with everyone who are affected by these incidents that had happened in the last few days.
We stand in solidarity with each brother and sisters in Garo Hills during this time. And we ensure you that we will stand shoulder to shoulder with you whenever you need the Hinyota people to fight along you. This is the message that I want to send to all of you, our Achik brothers and sisters. And thank you very much for being here, the leaders of Nangringaman Achik Dol, or the Unified Garo Organization, the students and leaders of the Garo Students Union, Khasil Zone, as well as to all the Achik brothers and sisters who are here in Shillong. Thank you very much for your time and for coming into this meeting. And this meeting, as I was saying, we have only one purpose, and that purpose. Banyo iki kubon baman kasni, sumhawan subscribe ika channel Unong Yelam News. Kumle shibu.